khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. What will you do? What will you do? I am a responsible citizen of this country. I am a responsible citizen of this town. What you will do? You cannot stop me this celebrating Diwali. I stop just the road. You cannot stop me Diwali. I stop the road. You cannot stop me Diwali. The road stop. This is wrong, okay? You don't have the right to tell us about recording. You cannot stop us Diwali. Stop the road. I'm You cannot. We clean it. Stop that video. Do it. All, every night after finishing, we clean. We don't, no, we don't depend on any municipal. That's up to you. All drains we clean it. All drains every time, every time clean it. You have to clean, clean. Ha ka miet jong ka 20 tarik u Risaw 2025, ka la jan mih jingkulmar ha ka dong Nongrim Road, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar Shnong Laitumkhrah. Bad ka daw ka dei namar ba ki briew kiba thang bom Diwali ki pyneh ïa u rangbah dong uba wan ban khang ïa ki namar ba ki wan ban thang bom pataka ha surok. Ha ka jingïakren bad u rangbah dong u Bah Dominic Nongkynrih u la ong ba u la ïoh jingujor na ki nongshong shnong ba ka don ka jingthang bom ha surok bad kane ka pynwit ïa kiba ïaid lynti bad ka pynjaboh ruh ïa ka surok. Kumta u leit ban ïakren bad kine ki briew, hynrei ha kaba nyngkong ki la pyneh, ki ong ba u wan pynthut ïa ki jingleh Diwali jong ki. Hynrei kham hadien ba la ïakren ki la pynjem noh bad u rangbah dong u la phah sangeh noh bad phah pynkhuid ha ki ïa ka surok bad u la ong ba lada ki kwah ban thang ki dei ban leit thang sha ïing la jong, ym ha surok ba ki thut ki briew. Ngi la ïoh ruh ïa kane ka video kaba pyni ïa ka jingïania hapdeng jong ki ha ka miet jong ka 20 tarik. Ngi la phone ïa une u briew uba ïania bad u rangbah dong ha ka video, hynrei um shym la shim ïa ka phone. I didn't stop you. You are stopping celebrating Diwali. Do it at home. You are stopping celebrating Diwali. I'm not stopping. You are stopping. Using the roadside is wrong. You are stopping. Yeah, stop. It's not good. You cannot stop celebrating any festival. I can do whatever I like in my country. What? I can do whatever I like. No, you cannot do it. You cannot do it. You cannot do it. I can do it. Yeah, it's not good. I'm not talking. I said we'll clean it once it is done. But it's not. Simple. This is not your place. Is it yours, sir? I also know the public duty, na? Ba. We are also responsible citizen. Yeah, we are also responsible. I'm not saying that's not the way to do it here. Not the way. So guys, the head of the locality, Laitumkhrah Rangbah Shnong, he has a problem with us celebrating Diwali. He's asking us to clean the road now. Look, it's not even 11. So they give the time to burst the crackers before 10. We were doing it in our own property. I think so he's having a problem with that. He's literally asking us to clean at 9:30. Can you believe it? Look, we have told him that we'll clean it once we are done, but he doesn't listen. So this is the problem of our society, judging people too much. This guy is too racist. This type of people we don't accept in our society, guys. Look, literally, we are still burning the crackers and he's having a problem with that. No, you are stopping. I stop. No, you cannot stop. I stop here. Everything here, I stop. Where I This is a democracy country, bro. You cannot stop. Klam ni ya. Klam kata ada apa klam oh, tu article ChatGPT dia. Jam chat ni mana? Dong tam. According to which article he can't stop? Ah, ni, this is too much, man. Is there any law where we can't? There's no law, right? Which article? Under which article, right? Then who are you going to tell me? You are very happy. Who are you going to show me the law? Why are you going to celebrate Diwali on the road? You show me the law. No, you cannot celebrate the road. No, you cannot say that like that. You cannot say like that. You cannot stop Diwali. I don't stop Diwali. You are disturbing it. You are disturbing our festival. You are from the disturbing. No, you are disturbing it. No, that's up to you. Every we clean it, and every morning you see it's all clean. We clean it. No, we do it. All, every night after finishing, we clean it. We don't, no, we don't depend on any municipal. That's up to you. All drains we clean it. All drains every time, every time clean it. You have to clean, clean. But you are wrong, huh? You cannot stop us Diwali, okay? I don't stop Diwali. You are stopping it. You are stopping it. You are stopping it, that's all. I stop because you do in the road. No, no. You can, that is, what will you do? What will you do? I am a responsible citizen of this country. I am a responsible citizen of this town. What you will do? You cannot stop me this celebrating Diwali. I stop just the road. You cannot stop me Diwali. I stop the road. You cannot stop me Diwali. The road stop. This is wrong, okay? You don't have the right to tell us about recording. You cannot stop us Diwali. Stop the road. I'm You cannot. We clean it. Off that video. Nga kum na ka liang rangbah dong mo. Mar hadien ma nga ïoh complain ba ki don ki nongshong shnong kiba thang pataka surok, ki thang bom surok. Te la don kiba ka dei ka surok ba ïaid kali, ka surok ïaid briew. Te nga la ong ïa ki ba kim dei ban leh khlem akor kumtu ban thang surok. Namar ka don kan buh jingma ïa ki khyllung khynnah ki briew ba ïaid. Bad ka disturb ruh ïa ka jingïaid kali jingïaid kumtu. Ki mar shu ong ma ki pyneh, ki ong ba ngi leh hapoh ka marjan ïing lajong. Te nga ong ba phi kwah ban leh, leh ïing lajong, ym dei hapoh surok. Namar ym shah ban leh surok namar ba mynta la complain baroh baroh te long ïoh ban saw. Te ïoh ban saw ki briew, ïoh ki briew ki tieng hi ban ïaid ba thang bom ïa surok. Pynlei tang ta pynjaboh ïa surok baroh kawei. Jaboh surok baroh kawei. Em haduh mynta te ngim pat rai, em pat ong ei, ngim pat ïa kren pat ïa khana. Ngi shu leh ong tang un ïoh ban un pynkhuid, ban un pynsangeh noh. Te nyngkong u dang pyneh hi, ban u ong ban thang haduh da dep. Te kita kada kada bang ham shah bang, ban thang surok, ki ban shu ki ïa sangeh noh. Ïa nga phah sar noh kito surok ba jaboh baroh khoit ba la dap da ki jaboh jaban suda la phah sar ïa ki. Te ki la ïa sar ïa ki surok. Ngin sa shong ngin sa pyrkhat ki namar ba ym dei ban shah ki kumtu. Ban leh surok te long ka buh jingmynsaw ïa ki briew ka. Kumba mynne ba buh jingmynsaw ïa ki briew ka thut ka ïaid ka ïeng ka dih ka ïa bro. Te utu u briew briew u pyneh hi ong ba disturb ïa ka Diwali jong u. Ha jingshisha ngi dei mynta ngi bun baroh ki briew kiba thang pataka, thang bom, thang hapoh compound jong ngi mynta kan wan jingpyrshah niam ne ngi mynta kan wan kata la shong ne ngi mynta ngi ïa shah shiliang ïa niam ne ïa ka AKA. Te nga dei lang ba wi khynnah samla hi dei lang ïa ong. Ngi leh ong ïa ki te ba ngin shah. Hynrei u pat ruh ba ngi don ka hok ban thang hapoh, wat ban thang ha surok ruh. Ngi don ka hok ban ka jan ïing lajong. Em nga dang lap man tam to snem nga dang lap ba ki. Nga dang lap man to snem. Ka ïoh kong katar ba nga ïoh complain ïa ki briew ba complain. Ngam don jingtip ïa i nyngkong complain. Ba ïaid ba ïeng shane ki complain. Em ïa kata nga ngam da tip ha ki tang ba nga lap man nin ka sngi ba long kumta. Te leh ong ki ba ki ban thang na di ka jingthang hapoh surok. Ki lah ban thang ha ïing, ngim don problem ïa kata jingthang ha ïing. Tang ba kim dei thang ha surok. ïa ka ktien la jong pyndonkam, ïa kaba kan kiew kan ktien Khasi, ka ktien la jong ai kan roi kan par. Bun ki ïakren halor ka environment, ka sawdong sawpud sawkun, ïa kaba dei ban pynneh pynsah ïa ka jingjyrngam. Ha ka kyntien Khasi ngi ïoh ïa ka mariang. Na ka mariang ngi ïoh sa ka mei ri lum, mei ri san, mei ri lang, mei ramew. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.